ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fabricate Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbantaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka Kinhon Jong ki Seng Bhalang ki Bakantup ya ka Khasi Students Union Jaintia Hills District Unit, but ka Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples Jaintia Hills Unit, haka Jinya Kendo ya u Deputy Commissioner Jong ka West Jaintia Hills District uba Garot LSN Dykes, menta ka sngi ka Khatn Reuterik urumpang Arajar Arpway, kila dawa ya ka Sorkar Jelam ba ka Deban Shnano da ka Surok Folin, but ya kinala pentuj kiba paka bat kiwei ki jingdon kam khanang ban yada na ka jingsha punjulor jong ka surong. Hagajo ka por kini ki Seng Bhalang kila dawaru i ka Sorkar ba ka day ban pun orlong shwa kini ki jingdawa bat ya ka jingptha ban register ya ka fastag ansa ya keren pat hadir pada dep kini ki jingklumar kini ki sngi kini ki jingdawa juga notification ko ba ka Sorkar Meghalaya kal ai ba naduk ka sandrik henry ka kum ka jingpenmi jong kibat chupai ba ka day haka janmit jong khat sauterik ban penteri kam nak fastak kata hak sandrik ini kalau abu kijing kelumar ya ki pai ba bat kalau ngodok ko jine ba khamtam ya kinong song thau pok badon pok ka relum jantia namar kidai ki bring ki ba duna kijing pure puthi haka kijing pule puthi minta ka bu kijing ya kini ki banyak kali ni wat ki reusimer bu kijing namar belai kimti bahai hai kedong kata fastak kimti bunur ban le kijing le jong ka nahai ya kini fastak long kijing bu jine ya ki pai ba kunta ngina kaliang jong keseng ngila ban kendu yo disi minta sini nong lor ba ban penbun bangila doa ban bat bu persniu ya ka nahai bakan penbun ya ki fastak sentar bat ban ai por keluy ndai ban penbi ban ai notification menta jibun bana menta bat la sai an penteri kam no kini kalong ka bu ji bat kejing penrung ni kejing pen bu jong kia ka fastak po tolkit ang tiru ko bu ginya ibai ba mar ndak lawan hang tu dakim don ni ko fastak ki haban siu fan arsha tegi ki bu ro gitu ko fastak hang tu bakin penrung hang tu ko bu ginya iginong le nong wan mar bale kuma pilo iman kesngi ka jing sakut blok ki kali nadu bawan nang ni na po juai ki sakut blok nadu na yalong nadu na po sumer bat bawan na po than sliret sakut blok nadu na po pramer nadu sesok sli ini ko kepentur galai kawan nak ta kadau ngi mentai di singla ngila penbor bayu ngila ong yu ba un ong be ka ya kana hai bakan penbor ni kini fasta kanang bakan nembu yu jinge ya kini ki ya ki pai ba jong ni hak jinge dai ba kini ka bentan dari ke SU hi lagi sistem ki belalai no kata kamu randuk dekat sautul jong benar balai arja kendai sin benongkong ni dak bu jung tho Ahmad jong Deputy Commissioner jong West Jaintia District mat ka arpan ni dak bu jung tho khalai 3 Ogos jong sistem arja kendai kali yang ke isu ni dawa na ka district administration lamba ka district authority bikin day ban ai ko order sa kana hai dari kain dari nyai kat kum kinoms bah ka chung sa bakim day ban bu katoltit ha we road dari kain po jan district jong tong we surok ibu atri katoltit tang ka jing dawa jong PSU ha ni kisem badap na do aja kendai para kata ka jing dawa jing ngai ba kata jing kren jong kam da sesok ado kata-kata berkamat kepokosan dawa kalau ba lada ka kanahi kamla ban penbiang ya kata kurkom badai ban penbiang ha ki jaka badai ban don kita ke compare ka boy hangte nama udai forlin kila biang lut na dong sedong kila long systematic kurkom terekam kita kita plaza ke bron hangte po boy al basini suko Jaintia district dong ni compare surok lo empat dai forlin hado benta ini compare susu yang long juman jong surok udai tang baki sulai ya repairing amdai bisa thamai ulu surok ajing bisa kana hai kadai ban tip bahai kata bat kadai ru ban at ka voice jang kibru jongi kibron cheng ni thai ma kajing dawa joni na kana na ka district administration bakan bori kana hai kadai ban sio tu na kadai ban up in consent jong pai ba
maka jing ikut jongi maka jing dua jongi nak district administration hakistem ko like no kalau ba sebelum jongi hamtam ki local people kim dai ban siu ya by tolkit nama kumbolong mentang condition jong surok kampat dai ko polin ta ka dai jing dua jongi dai mentang snipat ni dokumen ban ong don lang KSU bat KJP kalau ke jing penmi notification jong sarkat pedeng lang ba ka Ministry of Road and Transport Department kabakila penmi notice lang ba ka Government of Meghalaya lang ba ka Transport Department haka midnight jong ka khatsaw tarik jong mentau banai ba lapun tarik kam mardor hakhasan tarik jong mentau banai kada yang jong ki arseng ada ni punya in ke jong rumah jong pai ba di manse ban lai kenduk ya deputy commissioner pada klik jong district pandem yang ini kecil dek jong pai ba kecil ke ba jong ni hari kecil jong ba mesti kalau ba kuno baka the government of Meghalaya ai ya order by midnight of 14 to 3 kampat ya kata order by 15 ani ngin nakalian jong ni kas yang nginom yang dalele maka jing ba jong ni district administration kalau ba ai ba kana hai kan pendiang cuan ada sedong yang kita contact center ai ba kana hai kan pendiang cuan alis kan cenano nang ba kipai ba kamtam ke bacistom kamtam belong emergency kin sukale kawan dan ka nahai kala ban pendiang suara ya kita ngin sekren part yang tak ban register fastag dan ban piodor kita ka bai khajna mak ka bangis ngau si mak ka bangis ngau bitar hadu kata-kata kalong ba mas rekam yang notification kebala publish nang ba government of Meghalaya nang ba transport department ba kino keli ke bompat siu fastag ihap ban siu no double tang mut arsa hai pun mencuai ke hap siu laito mentapat hap siu rupau ada yang jong ikut kum atri kiseng ila mi sekamat ila dawan nak sokan ba kipai ba hi kim dai ban ting kim dai ban smeng kim dai ban yat kalau ka jong lenti ba ke jing dawa jong ina government kat ba kana hai kamla ban pendiang ye kini kimat jing dawa jong ni baik ba jong ni dai ban yai kam baju yai ba kim dai ban siu kum baju siu ke khaduk khadwai ke message bin pak government ba ni request yang government ba kasio ba ban chim ban sengap ke concern jong pai ba bobon balang ban ba kan sio ba ban tahai ya kana hai ba kan sio ba ban ai yang full lane sakini kita jungi hang ta kila ban bo ikitol ki ba paka bat tentang ya wai ni pak message sang government lada the government hi kanam chim serious kanam chim action yang ini kemat jing dua jongi ke arseng nakalian jongi KSU bat FK JGP min hab pada chong perkat ban himpat itu ipat kilat lenti nama tak kecil jong pai ba ka